khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u rangbah ïa kaba haduh mynta ba pynmih ïa kane ka khubor ym shym pat la tip satia ïa ka kyrteng bad ka jaka sah, u la khlad noh hadien ba u la hap noh shapoh um jong ka wah Nanbah kaba don ha sor Nongstoiñ. Ka tyllong khubor ka ong ba katei ka jingjia ka la jia ha ki por 5:30 janmiet ha kawei na ki jaka jong katei ka wah harum jong ka jingkieng Nanbah. Shuh shuh la ïathuh ruh ba hadien ba katei ka jingjia, na ka liang jong ki pulit ka Fire and Emergency Service Nongstoiñ, hadien ka jingïoh jingtip, mar mar ki la leit sha katei ka jaka bad hadien katto katne por ba ki la ïakhun ban wad ha ki kyndong kynshrot jong katei ka wah, na ka liang jong ki pulit ki la ïoh ban sei noh ïa katei ka met ïap jong utei u rangbah. Shuh shuh la suba ruh ba utei u rangbah u la hap na ki ïing bad ki jaka kiba don harud jong katei ka wah.